Kumnu paralog bara sa sisian pan ngapriang sngubhaya phi syakani ke channel jonga khasi tarka. To minta sngi nginya shatno da uniu jingbam disha babang bha. Uniu dei u maida shi bul mo nga ai. Shi bul rit kum to nesh pela pila ban antad hi. Kani pade ka baking powder tang kendian. Kani ka melu shi khmut shaman. Te hakawai ka bul pade nga ai kawai ka peleng. But kani pade ka peleng beli ru nga ai kawai. Te kani ka shini ar shamoy nga ai ar shamoy bahe. Sa ai lang berkompanyang kendian. Tanem lang ta pade sa king bha dupa kendala long bha nakala khle bha kani ka shini berka peleng. Mentapan ngin tenau tu maida. Tengin say khle bha dupa kendala long bha. Kani pade kadi kadut mo nga ai khendiat mti ban ai season ai namar ba nginum suthu kat nungi dan kamban ai de ban ai khendiat kadut ro hadu bakandala along kumni pengen pin ida ka shamai kani kala along tengin ya shat na mo hakapen ngal ai ghi khendian phila ban ai ka makhan ru dakala i kumni shiliang tengin sai pun phai kani kala along Mesti nginda shed breakfast kumni am long kasuk ka i kloy. Say persyang mo perlong. Kublay sipun bapilay pa yakani ka video. Sngobha like subscribe but share.